Ulay fibro sa isinpan ka miet besuk berkemen ti menta ngan puli ya kaki kitab hawar ti ngakwa bani thu khanai phi sapang ka e kajing im basisya junga hakapor bangan khna anda haba imei ipa ila penduk skul linga ila penduk skul no kanno nga benut ikajing puli bat kanno ngakwa jing start bat halaman sim nga perkhat marway banga ui ba kita ke bailit skul kat bat nga katno kin nang kin start la sai kin tray ka kam ka jam kin yo ka kam ka jam ko bit ba biang kin deng tai kin phong sut hanrei suki kat bang kidang ya kisngi kia bat nga perkhat halam marway bat nga du man sim bat kejing du man sim jonga kalong bait bom nang batai shu hakapkut kamut de ublehi u batai bat u pensai nga haba nga duai ya ka e ka ba ublei u ai nga ko kan rat to ai nga kajing nang jing start ba kajing sampang kadang bon dubla bani e ko ba kajing em jonga ha ka takapor ngampat jukta bible ban ngampat jupulia hanrei balik kani kajing duai kawan nga ban nga perkhat halam roi halaman sim ngong ka e kata kajing start bat bale nga duai kani kajing duai bat kumno kawan na kajing em jonga ngam sngo tho bat kani kadi sandur ke jong blai wa lada ka e ka ba phi snap e ka man sim ka ba ublai ukrana kajing em jong phi kata kan long ka e ka ba bhatam ha kajing em jong phi ba phin snap ya kata kajing kran jong ka man sim bat bun sien hi ngide man klat ya ka e kajing bishar brio kajing yapet madong para brio hanrei susngap ya kata ka e kajing mut bakran ka mensim ka kran ti susngap ya kata kajing kran bat haba pisngawi ha bat lada phim sngawi ha kantat ti kata ka de pede ba ngimde ban itu khanas niu ngimde ban penbut nam sniu lani ngimde ban iben yenino kata kade ka jing kentu jonga ba menta kamut kamde e banga nga dakran da thau yeno lani penmong yeno hanrei nga ngasngap e ka jingkran ju kamen lada kamen sim ko ong tokran nga kran bai ti tangkata hi mentangan puli no ya ka kitab hawar kalnong banakong kador ju ka jing sta ki hawar usulmon khun udebin ki hawar usulmon khun udebet usim Israel daki briu kindup tip e ka jing start ba ka jing hikai kindup sempang ye ki kitien ki bajerliu jingmun ba kindup yo jing pensai syapang ka jing le sian syapang ka e ka badai ka ba syonghok bat ka ba bej ba undup ai buj ya ki basida an ai jing tip bat jing pei phang ye ki samla ba ubastat ru undup yo sngew ba unnang roi ha ka jing nang ban ba uriu syapang pan unang yo buj ban sngew thu ya ka phawar ban ka pharsi ya ki jing ong jong ki bastan ban ya ki jing tip bat ya ki jing kan tip jong ki ka jing tieng buram yo utrai ka long ka jing sedang jong ka jing tip ki ba bi ki nyoben ya ka jing stan bat ka jing hikai to sha skor ko khun ya ki jing hikai ukpa jong phi bat wat landet ya ka jing sneng ka kemi jong phi namar kilong kapang snget ka buram ya ka khli jong phi bat ka jingdeng ya urandang jong phi ko khun lada kinong pap ki khro ya phi wat nge lada ki ong yang in ya let thap snam yang in ya let pen ap jing riam ya ki bolui yang in ya kelun im teli ya ki kumbale kanyamra kum gitu ki balik hiar sapo jing tem ngin yo kispa harukom ngin pendap syon ya la ki ying da ki bai clear wan ya kamai lang no ban ngin ya don tang kawi ka plapisa ko khun walit ya yat bat ki kan ran ya la ka kejat na kilenti jongki na ba ki kejat jongki ki kloy sha ka jing sniu bat ki step ban penlet bat ki step ban let penjau snam
kalong leno ban penno jar haba kasim kayu kini ki brio ki apthap ya kasnam kini ki brio ki apthap ya la kasnam ki pen ap jingriam ya la dehi kani kalong kerukom le jong kitu ki bayo ya kaspa bomhok kapenjot ya kitu hi ki bayo ya kajing stat ka kerkaj hakil tisnong hakil empung pajba ka pertajam na kliarkan ro ka kaang ka tengkong jong ki kerdop kanong ba ka keren sakat no phi ki babiet pindang hun ban sa biet sakat no kinong ben brio kindang brai ban ben brio bat kiriu anna kin yai isi ya kajing tiap tu sha skor ya kajing seneng jonga hakmi ngan thelut hapi ya kaman siam jonga ngan pentiap hapi ya ka ktien jonga naba ngalakhot bat phim tre sngam ngalakhawot da kakti bat omdon bapatiaw bat namar ba phim salia ya kajing pen i jonga bat phim tre bangan sneng yepi ngaru ngan sakarko ha kajing kordet jongpi ngan sakan yu yepi enda pisem syam sipa ngan sakan yu yepi enda pisem sipa enda kajing serkai kapaswot yepi kum ka eryong bat kajing kordet katanra kum ka erlang thari enda kajing khuslai bat kajing pisa man siam kilen chop yepi hangta kin sakhot kerpat yanga handrei ngan omthi kin sawat benia yanga handrei kin omlap yanga namarba kila isi ya kajing tip bat kim i ya kajing ting buram ya utrai ba kim tre shu ya kajing ya pin ilem jonga ban kila nyuben ya kajing sneng jonga baro kumta kin sabam ya uso jong ka akor le hi bat kin sajnang da ki but start la jong naba kajing le mon jong ki babi ka penyap yiki bat kajing ken singan jong ki bom pikir ka penjot yiki handrai jar ubasa skor yanga un song sok kenjai klemdon jing sir kani kaktien ublai kani brokhon kadi mde bakaran manga kamut de bakaran kajing start mo kapan syai kata yo piong banga kran manga mde ba ong manga kamut de ba ong kajing start te de na kata kadaw ngong ipi to perkhat halor kitu kijing pulia waju ong pede hang ni kami kantien ngasi nga te ki ong bet ba yo nga kedew yela dia yong ong bet o ba utus ngau start ni tai kam de kumta kade ba kani kapen i ya kataka jing tho ba ka jing start ka hikai yangi kumno ban start kumno bangin syampang kumno bangin iu de na kata kataw ngan ong ipi ba borobor haba ngapuli ya ka bible ya ka ktien ka jong ublai ngong ipi ba subut ben supet ben tangkatala biang suki pin sa syai hi kajing mut perkhan kata kadi kajing kwa jonga ba pin bot yanga ada pipet halaki sngi pin sa syai ru bat ya ka baro ka baja mantaru kani kajing jaru kadi kebal adap tho lupa ngampat batai mentamo ngin sayat bet kajing pule kan sayat bet bat ka ktien ublai kan sepensyai pi baya ka karkom im jongi karkom le karkom kam jongi baro ladep tholut hangni ti nai ben shu nai keno shu nai ya ben balang nai ya bale banga ong bet ba ngimdei ban ya krani ka balang namar bale haba pinget tonget halade tonget halaman sim tos ngotho halaman sim waju penmi kano kantien ba balang jungi bohok baru khaj balang kamut ki batai ki balang kiwe rukin ong balang jungi basisha ti ha ka jing im jungi ban ngini krani ki balang kamut la pharial pai ke jat benrio lade pharial pai ke jat benrio kai ka jing sampang bangi ngi don pan lada mentangi sa lang hang ni krui ngi imlang batno ki jat benrio bar kinu pi tre kam tre jam pi tre business philong handre habaya kran bat puli ke bible pan mlong te kata kamut ka kata kajing start ba pi don te dena kata kataw ngan ong ipi baro ki bape kini ka youtube channel jonga ya ka video jonga ti sngam perkhan bat ya ka ba pi yo sngau to start halade to perkhat halade to plate jingmut ya ki ba pi yo sngau kamde ru ban ong ban kedokti ngamut ban kedokti inoru handre haba hangni la tho kumta bat ya ka ba kamen siam ka ong tokran ngakran bet pimdei pat ban ngomong
Bapin ong bet oh memlong ban keren namar ka anjong kari India ro kadon bangi don ka hok ban keren ti habangi don ka hok ban keren ngi keren ya kata ka bangi ngi yui mde ban chu tap mala iki khamat jungi namar ka jing tap mala iki khamat jungi ya ka e ka bangi ngi yui ru chu tap mala ati kamla ar ban long ti de na ta kadau habang puli ka bible ru nga puli ya ka e ka bangang puli nga yui nga so puli mde ba nga su batai kum to klem puli te kamot kamde re ka ba nga su jeler la ne ba nga su thok ne ba ngan hikai pi hanre nga hikai na ka banta kumno bangini imsuk imsan ha kajing im jungi ka ba mana kasingi kumno bangini buram iwe kumno bangin nang ban keren ban khana para brio kumno bangin ya tre yakta da ka ba buram iwe kamde da ka ba ngi bu sniu bu shun ti hanre balei ba nga sakren ni kitu ki video bar khot ba nga keren dom katu bar khot kajing keren kamde ba nga ngale khanang hanre ka ba kamansiam hi ka ong tokran tole namar kini ke jingle ran bar khot ha ke jingle ran brio kan saja no ke jingle ran brio bar khot bat utrai ublei jongi hi unsa pensai lu bar khot bat kani ke jingmut jung perkhat junga jung phi bar khot kan sasai bi kedar ha ka wi keski bat ndangil asai bi kedar in sababe ka ba ngingi le apat menin menne ladangi bakala kum kibrio hang tangin setiap ba kade ka bahane ka basnio ya mantangin patem ka bahane ka snio namar kadang sedang ka jing ya lenti to kmil lenti ba ublei hi unang pensai su ba ublei unang ktel lenti ya ka jai penriu jungi banang pensai su hanre ngan su ong ipi to ngap ya ka ba kamansiam ka keren to ngap ya ka bangang puli ya keten jung ublei tie wat dom wat ngomong tie de nak takatau tongin sanangi kendu nang ni sakmat nang ya sia kamdei ba nga penmi ke video na kabanta ka jing mantoy la dia kata kamut kasyong kamon jong pi subscribe ne pi like ne pi share ne kata kamon jong pi kamdei re ka ba ngan batai pi ngan ong be to subscribe to like to share kamdei re kumta kamon ko jong pi tang ba phila apet kala biang tang ba phila apet ya ke video kala biang ngam ju penbor yino ro tang ba phila apet kala biang kata kamut pila long thik kum ki ba but ya ka ka ba ublei uhikai ipi dena takatau lada ublei umbenta nga lada ublei umbenta nga ba hadu kum menta kumbanga nga im ngalong kumni kamut ngamla re ban keren ban khana lani ban batai ti nga aingu yu ublei trakandra na ka benta ka jing subun jung u na ka benta ka jing le abha jung u na ka benta ki ba u upanya ya kani ka jing im junga kat hadu menta tangkini kitin kublai siboni fi bro